Nakadaw ka jing slam jong katan MECL man pinya ya ka personal interview na kam taki arab sangut kisamla kibra thap kam hapo katan MECL wa hadien man kaliang jong kita kisamla kilala pantho ya ka rintas kabara du snap aja ka khandai mentaka sina kaliang jong ka khasi student union hapo ka jalam jong samla Ruben Najar ubadi asan general secretary jong ka CEC kile banyak kendu ya menteri jong katan boarding UAT mandal mandawa pentloino hai kabade ka personal interview jong taki kisamla hai bakan siap la pathai khobon ka lang jong samla Ruben ulo ong bakatai ka de ka personal interview kadi ka la pensa kut na do ka katan MCL na do ka sam ka khandai ulong bahading bakatai ka seng layo ka jing ujor la pha ya ka dorkhas ya chairman kam managing director jong katan MCL ka kharwi tarik kulon kor ajar saw nei na kalyang jong ulo juba bakata kam don pisa bat na kalyang jong ka seng ka kandu ru ya ministry pan pasnga hu halo katai ka mat mandawa badai ban pun kloino ya ka ka personal interview na kalyang ka seng la ong ru baka jengong tu katan kamda bisa kedai ka seng kamla man pejang satya namar babun sing katan MCL ka pelut phot ya ka bisa ka bedai na kamta ka nikam naklang ne lam ka kesu la buru ka jingkali ya minister da ka ba ong haba pila plai ya ka sanction balai pat pim pat na man khot ya ka personal interview Di mendasi ka jingkendu ini buat bau minister kalau keluar ka employment kata kadi abadi baka MCL kumba pilih hal khabi trik kula kot muslim nila pak dorkas sabo German managing director juga MCL halo kawi ka post ka bata di jong assistant engineer bala pelat ni muslim arja khandai dia kani ka post la conduct examination ka keteng jungi candidates some candidates kalami but tidak pensakut ka personal interview ka personal interview nadu arja khandai hadu menta kimshim la khandai ka personal interview te halo kani ko pentang ila kendo yu director juga MCL ka juba ko chumu kolong ba balik kim la untung kim kada ka personal interview kolong ba kimshim dong te halo kani ni wada dia ka ju jing ujor sopo upau minister bang yong buat ka jingdawa ka chungi kolong ba kum kani ka kam haba kila don ka sanction kila pala ya ka sanction nadu ustam arja khandai balik pat ba pula ban thep ya kam kum bang im kini report ba ka kam ka jam ka de kawai bangi kwa ba ken long transfer but kani ka jing slap na south nam kan team ta buat ka jing bamla bentung kam kapini ba kadon ka iki cylinder but ni la benchungit ba kam simlang ka pisa ni la peni sha ni apni show power minister ba kidon ka tu kani kumang i hapo ka audit general report ka ba ka MECL kala pulut put ya ka pisa jong haki ke ka bu haki ke kam ki ba kala ban penduna kum kawe ka so bhagya scheme ka ba 6% crore tam ka ashu pundut ke bala ban penduna kidon sikini kibi ki DDU joka ude kini ki scheme ka ba ka don ke ba ka MCL ka ashu pundut palat ban ke ba ka don kam ba kini ki borong na tho ka shiti ki jungi ila ni u ba ni ong ba ka di dawa bagi dan kam yang inquiry buat nak kalian apa upau minister ong bahwa ke inquiry kala don kala initiate buat haduk menta ka proceeding ka dang apa hakun buat ni kum ka sengin kwa ba kini ki jingja kum ki jing bam sab e kenang yai ulang apa MCL nama ba kum mengi ki audit journal report menta ipini ba kuru ke bisa isu long leno pat kum kini bisa pat bila penun kam kali takap jingle ni juga bisa jumpa ba kum kini bisa bila penun kam ka tungkam tungjam nama ba kap kum bagi minta ka MCL ki duna ha ki prominent post bur ki nong treng turu ki myo ko turu ko juki ki asen ki engineers ki dan shutung be contractual post te man muslim ki na ki ki pas ki institute ki ba repair ki wat ya kam ka jam de kim shimyo nam kim shimyo nomor ba ni mla kum ka corporation kum ka state mla ban generate ka kam ki te ka jing tu ini upah minister kalau ba ude ban khot ki recruitment ki ban stang nandu arja khanda hari minta la south nam kinti tim kam shimyo ban recruitment permanent ki sidon potang contractual post jadi banyak cakman but kini ki bang la tho ko ka kasi ba corruption ki bon ko MCL kini ban kut
but ya dalap ya nu ki officials ki ba dan kiti ya kan di bamsap badiban penstom ki kat kum kabor taru kabor ya kata uang ba untuk person ya kan ka recruitment musimtet pa ka don recruitment do arta kendai ka badang pending hidup menta uang ulah keluar ini ba musimpe banyak ya kalau kan ke benta ba kata kau ipat ba de ba ka jimbab sapat uang ba ka inquiry kala don aki di benta ki ba per ba ka proceedings kana rekut bagi dam up ya ka jimbab cukup kalau tu kambi ka jingwa kutri kata kala don lupa ko order general report kumba kadon menta hapo ka subhagya scheme 6.1 crore ki bala syukulut ya ka tenda kat kum ka tenda ka bade i fruit ya ka tenda haka dor ka makam he ka MCL kali a ya kata nata ki divert ki financial assistance ka ka pisa ka bayo na ka UD scheme kali ka bante ki loan ya kum kata ka pisa ki tap ya ka fixed deposit makin generate ya ka fund andre ki hamsi ka loan ba ka tupat ka ki interest te kum thang tu arkur kadon kilos te kibun ku gini ki bangila highlight kat kum ka order general report bangila batai sha Prime Minister but udon jingtet blot ni bo ong baka inquiry kadon hot ka long in public hadu minta nomor kadang de internal inquiry department inquiry andre kidon ki katukan inquiry ki ba adon support buat nang hakin giskin ki wan let's say la kita action So, pinagdalong